Paralog kane kadai ka story ka ba shisha, syapang ka wei ka khon siem, ka ba kerteng ka Snow White, ka ba lak lalong ka khon swen ka ba syempap ha ka ching leben chong ka meina ya ka. Ale paralog nginya sedang no. Paralog shisian na don ka wei ka yeng siem ka ba krau, ka ba don ha ka wei ka chaka madan klau. Te ha kata ka yeng siem la don ka wei ka siem ka ba chemnut bat ka ba bha chinglong. Te hakawi kasngi kata kasem ha kata kapor batang armet artan kala syong hacan chong kawi ka chingkhang yin bat kala su chan artat da utharnia. Te kumta katba kadang su chan kumta kendit kala kumde no tiak naka sempriak ti chongka da utharnia bat kala mi snam. Te ha kata kapor badai artat ubnai telang badai tha bat bahe yor bha. Kata kasem kala pencau lai drop kasnam ha kata ka yor bale. Te haba kala pe ya kata kasnam kabala sau pernai bha ha kata ka yor bale. Maka kala kren halade merwe ba. Ngala kwa benjok khon da ikhon bale sne do kum ka yor bale. Ki shintur basau kum kasnam. Bat usnyuk klepat ubayong kum ka diang langkhot eboni. Te kumta tang haden katuk ne. Kata kasem kala kha ya iwe ikhon kenthe ibara long shisha thik kumba kala thrang kasne do chong i kalong ka bale bha ki shintur chong i ki sau kum kasnam bat usnuk khle chong i pat uyong kum kamet kumta usem bat kata kasem kila chier kerteng no ya ita ikhon da Snow White te la ong ba ki chingkemen chong kata kasem ki dei tang khndiat por namar ba haden bala dap kha bat haden bladap cer kerteng ya ita ikhon kata kasem klayo chingpang no bat amla syu ban sumaria ka hado ba kla khlat sendon no te kumta uta usem uhab banri ban sumar hino dalade ya ita ikhon laong ba haden sisnem uta usem ulaya tho syong kurim biang no da ka wei pat kasem kata kasem jong u kadai ka breo ka ba bha breo bha Hanrei ka museum chong kapat kadon ya ka chinglong ka basneo bha kata kasem thamai namar ba kala kwa plat ban bat bor hi halade bat ban sensar hi dalade ya kata ka hima ka bakrau kata kasem kala penyap no ya uta usem da ka badung da katari ha ka sedem jong u ha ka por badang ya thia lang permet kata kasem kala chu perkharu halade ba de tang makahi kabala kham bha breu du tam nalor ki kenthei baro maka keladon ru ya kawai ka yit khmi kabadon chadu kabala penyang ha kendong yeng chongka te kumta man la kasngi klalek ban ba yit yalade da ka baong artan ko yit khmi kabadon ha kendong ya tho yanga de mano ba kham bha breu ru tam nalor baro te kata ka yit khmi kala krem breu kala ong de tang ma phi kos em ka ba kham bha breu ru tam nalor baro kumta lengba kata ka cubam kata kasem barbor kala sngo komen bha bat kala sngo khlo bha yalade te de hado ba hakawe kasngi haba ka Snow White kala he lasan bat kala klalong ka khna kan thei ka ba bha breo bha bat ka ba i ej bha ha kata ka por kala dap tang henyau snem karta chongka ka Snow White kala long lampa ka ba kham bha breo ban ya kata kasem te hakawe kastem haba kata kasem kala kali ya kata ka yit khmi chongka ya ka chu hi ka chengkali kumba kala chu kali baro siketu kata ka yit khmi kala ai chu babba phidei ka ba bhabreo kos em chonga haot ka dei ka ba shisha Henry ka Snow White ka dei ka ba kham bhabreo rutam ban yapi kumta kata ka chu bab kala pen bitar bahaya ka ching bisni chongka kala kala sha ka ching isi bat nado kata ka klip mat terter kata kasem kamla syu ban chu peksa ya ka Snow White kacing bitar chongka bat kacing bisni kala nang keo man la kasngi te kumta kamla syu ban chu kunsa tang halade ya kata kacing sngo kabadon hapo kadanut chongka kumta maka kala hukum ya wei usyakri chongka da ka boong khele yalam ya ka Snow White sapo khlau ka bachangai penyap ya ka bat wanra yanga ya ukolong snam chongka benlong kum kasaki ba kalayang kumta uta usyakri ubadai artat unong bemeran ula kongo ya kata kacing hukum chongka bat ula yalam sisa ya ka Snow White sapo khlau ka bachangai bat kabar ben bha
te haba kila ya poi ha kata ka caka ka bakenca bha uta usakri ulara ya ka wat cheng u ban pom penyap no ya ka Snow White hanre ka Snow White pan kala yam bat kala karpat ya uta ubreu ba seubha wat penyap yanga konong be emran ailat yanga bangan lekno bat ngakular bangam nom wan phai shu te uta ubreu ula pet yaka bat ula sengau sun e sisa yaka dur balului jongka kumta uta ubreu ula penmap yaka bat ula hukum yaka da ka bong mare khun phet yap no nang ne bat wat chu wan phai biang shalai yang sim kumta wud ka Snow White kala mare shata shapok khlau te uta usakri haden kata mau ula penyap no da wei usnyang khlau bat ula sim ya ukulong snam jong uta umrat naka benta ban letra shakas em ba udai ukulong snam jong ka Snow White te kata kas em kala ngai ba ka Snow White kala yam bat kala shet ya uta ukulong snam bat haden kata kala bamru ya kata kado te haba phai pat shaka Snow White hangta hapo preng khlau ka bachngai bat ka barben maka kala yai mare marwei klem sange kisia kithar bat ka chingdum chong kata ka khlau kika yaka hanre maka pat kamchu phaiden katur bet chakmat da ka chings khem chingmun wat la kala mare kumta lai luom lai wa ro hanre maka pat kam shem tip shei kalej bat shei ki kcha chongka ki yalam te kumta haba kala mare kumta daki kenta ha ka ba khaddo ka Snow White haswa ban sep no kasngi maka kala wan poi haka wei ka yang trep ka barit hangta hapo khlau kata ka yang kadai ka ba khoi bha bat ka ba isyong breu te markum tahi maka kala rung sapo chong kata ka yang bat hangta hapo yang kala syam yaki henyau teli ki suki henyau teli ki pliang henyau teli ki pila bat henyau teli ki cingthia ki barit bha te namar ba kala thangan palat maka kala bamru ya kita ki cingbam bala don lang pa hangta nakawei ka pliang bat kala di ru ya ka nakawei ka pila ki badon hangta bat haden kata pat namar bala kemdum ka Snow White kala lethia ru hakawei ka cingthia kabaya hap bat ka renjeng jongka te hakata kamen lawan phai kita ki hinyau ngut ki breu nala ka cingtrei jongki bat kita ki breu ki ba lengkot bha ka renjeng jongki hanre kita ki breu kidei pat ki ba bha mensiam bha kita ki breu ki tang supoi ha phlau yeng la chong maki kila ya lengo bha bat kila ya sengau tho ru ba la don manore mano hapo yeng jongki bat haba kila rung hapo yeng kila ya shemba ki cingbam hakawei ka pliang kila sya bamlun bat ka nakawei ka pila la don ki bala di lun bat haba kila lech sya kamra thia kila shemba hakawei na ki cingthia la don manore mano bala thia kumta kila yawan hacan bat kila ya lengo bha namar ba kadai penban ka khna kenthei ka ba chirong karinjeng ban yaki bat ka badai ru ka khna ka ba bhabreu kum kasngi kumta kita ki hinyau ngut ki breu kim nom penthut ya kata ka chingyo thia chongka bat kila ya lech thia na ru ya lade namar bala met te kumta kamet kala phen bat ka chingshai chongka step kala wan bat ka Snow White ru kala khe na bathia bat ka tang supet ki khmat chongka kala kendit ba kala yoi penban yaki hinyau ngut ki breu ki balangkot bha hanre kita ki breu pat ki dei ki breu ki ba bha musem bat ki ba chemnon kita ki hinyau ngut ki breu kila kli yaka ka eka kerteng chongka bat naka eka dau ba kala wan poi hangta hayang chongki bat makaru kala ya thulut baro yaka story chongka ba ka mena basneo chongka kala pha penyap yaka ha usakri chongka hanre usakri chongka pat ula plaj imno yaka kumta daka cingmare phadyap yalade kala wan poi ha kane ga yeng te kita ki breu kila ong yaka ba lada pisa hangne bat lada phile khoi le suba yaka yeng kasem bat shet chingshen bat kum churu ban saj ban kleng phila ban im bat ngi ngin yata ya phi kumta ka Snow White kala kongu bat kala khuble yaki te haswa ba kita ki breu kinyale treino maki kila maham yakaba tuda husiar bha bat watchu ailat yakino ru ki breu ban wan rung hapo yeng chongki bat shuru kila ong yakaba kamena chongphi shen kan sawat yapi namarba kan satip bapi dang im kumta makaru kala kongu te haba phai sha kata ka yeng sem
kata kasem kala yang hakmat jongka yit khmi jongka sa chi sian biang da ka ong artan ko yit khmi tu ya tho yanga mano ba kham bha breu tam nalor baro te da ka chingkendin kata ka yit khmi kala chubam phidei ka ba bha breu shisha kos em Henry ka Snow White ka ba shong shelandet jong kilum bat ki hinyang mut ki reu longkon kadei ka ba kham bha breu ban ya phi kumta kata kasem kala dom la bitar bha bat kala so tho ba peleng ka Snow White kadang im hadu menta kumta kata kasem kala kala yalade syaka we ka reu temen bat kala lejwat shelandet jong kita kilum ya kata ka cakasa jong kita ki hinyangut ki reu longkot ba kila penre ya ka Snow White kumta haba kata ka temen kala poi hangta maka kala atet ya ka cingkhang bat kala ong artat ba ngawan de ribon bat ki cingdang les balai pucat naka menta ki khna kan thei ba bhabreu kum mapi kumta ka Snow White da ka cingbom tip ai maka kala play ya kata ka cingkhang bat kala ikwa bha ya kita ki cingdang les jong kata ka temen bat kata ka temen katang su pendeng ya uta ules ka Snow White kala kelon ha madan jeng bat kata ka temen ru kala ong ya ka ba menta pham de su ka ba bhabreu banyanga bat kala phet sundanno Henry ha kata ka por kita ki hendreu ngut ki reu longkon kila yawan poi kloi selayeng bat kila ya poi ru ha ka por ka babiang banyarap ya ka Snow White bat haden kata kila ya ong ru ya ka ba kato ka temen kadai ka mena chong phi tu kula rengi ba mdei shu ban play biang ya ka dawar yeng bat makaru kala ko ngu te ha ka sngi ka babon kata ka sem kala kli biang ya kata ka yit khmi chongka bat ka chubap ka yo ba de tangka Snow White hi ka batam kumta kala khe bitar biang lep bat sa si sen biang maka kala kala biang sa sha ka wei pat ka temen ka basngai ban penbet ya ka Snow White da ka ba kala pencau da ka bi ha ka wei ka snat sun snyo bat kala lek biang shabron ka Snow White bat tang supoi ha kata ka yeng ka Snow White kam sha ya ka ban rung sapo yeng Henry kata ka breu pat kala ong ba em lele tang ha cingkhang jit ru kala biang bat kala peni artat ru ya kata ka snan bat ka Snow White ru kala itnat sisa ya kata ka snan bat kata ka breu kala pendeng ru ya kata ka snat ha ka khle jong ka Snow White bat markom tahi ka Snow White kala kelon biang ha madan yeng bat kata ka breu ru kala mare no reality ha ka ne ka por ru sa si sen biang lawan lap biang kita ki hinyangut ki breu ha ka por ka biang bat kitang suweng no ya kata ka snan ka Snow White kala penmat biang bat sa si sen biang kita ki breu kila maham teng e ya ka ba mdei shu lano ru ban play biang ya ka cingkhang ya kino ki reu phla sa si sen biang bat makaru kala ko ngu biang te haba kata ka sem kala atip bat kala snau tho ba ka Snow White kadang im hadu menta kumta maka kala thau sa ka we pat ka buit thamai ka ba kham sir khei bat ka ba kham ma bha nalor baro da ka ba kala bo bi ha we uso apple batang sudat khendiat kala kelon beng bat da ka ba kala riam yelade kum ka we pat ka nong repso bat kala lech shabron ka Snow White batang supoi kala pen i ya ta uso apple ha ka Snow White uba fresh bha bat uba ibang bharu ban bam kumta napo chkhang yin ka Snow White kala ikwa bha ban bam ya ta uso bat kata ka breu kala ayaka da uba saurong siliang bat ya uba le siliang pat kala bu no da ka baong artat ya ka ba khnang ban lait na ka chingma te ka Snow White marsen da ya ta uso apple maka kala kelon biang hamadan yeng klem ti breu shu te haba kita ki hinyangut ki breu kila yawan phai sila yeng kila ya sem biang ya ka ba kala kelon hamadan yeng kumta wood kila ya pengki ya ka bat kila ya persang ru bon chat kilan Henry ka Snow White pan kam sem ke khmat shu bat kum chu ru kam ring men sem shu hatu lai sngi kumta kita ki breu da ka cingkus lai kila ya sna no da ka we ka senduk yit ban bo ya ka bat kila ya lek bo ru ya ka halor jong we ulum te kata ka sem kala kali biang ya kata ka yit khmi jong ka ya ka chu hi ka jeng kali bat manta kala yo ya ka chubab ba la dei maka ka bala kham ha breu utam na lor baro kumta maka kala yo biang ya ka cingkemen te ha ka we ka sngi uwe ukun sem na ka we pat ka hima ka bakrau bat rangkat lang ki breu jeng u kila yawan ya lenti na kata ka caka daki kulai jongki batang supoi ha kata ka caka kila yo i ya ka Snow White ba ka don ha senduk yin kumta uta ukun sem ula kerpat ya kita ki hinyangut ki breu
ba un nyalam hino ma u ya ka Snow White sya ka yang siem chung u ban sumar te ha ka ban kong kita ki brio kila kentai ya kata ka jingker pat chung u kumta haba uta u kun siem ula kerpat cur kita ki brio ha ka ba khado kila ai ya ka Snow White ha u bar kita ki sekri chung uta u kun siem ru kila yara ya kata ka sendung bat haba kila yara kumta hasitang nanti ka Snow White kala pet khmat biang bat lami ru uso ipel naka ketien jongka kumta maka kala kali yala deba sya ngadon kumne handre ukun siem pat ubaladon hasenda jongka ulong menta phila imbiang ale wan bat nga ngan yalam ya phi syaka hima jonga bat hangta phin salong ka siem jonga kumta da ka jingkemen ka Snow White kala arkhe bat kala mencur te ha kata ka hima chong uta ukun siem la pen khre ya tho no ya ka Snow White bat uta ukun siem da ka jingkemen bat ya kata ka mena chong ka Snow White ru ba ka dei ka siem na ka wei pat ka hima la sha khot seu halang banya sakhi lang ha kata ka ching ya tho chongki te kumta kata ka siem ru ba ka dangmut bat ba ka dangej ba ka Snow White kala ayam maka haswa benlej sya kata ka ching ya tho sya ka wei pat ka hima maka kala keli biang ya kata ka yit khmi chongka ya ka chu hi ka chingkeli ka ba kala chu keli baro siketu bat ka chubab kala yo mataba ha oi phidei ka ba bha breu bha handre ka siem thamai ka dei ka ba kham bha breu do tam nolor baro kumta kata ka siem ka mesem chongka kala dap da ka chingbitar bat da ka chingbisni bat wut kala lech sya kata ka hima ba kala thrang palat ba dei mano kata ka siem thamai ka banlong ka ba kham bha breu do tam ban yaka te haba kala poi hangta kala sakhi penban ba dei penban da ka Snow White ka bala kala long ka siem ka bakraw menta ha ka wei pat ka hima bat kat kum ka chingle runar jongka yaka la dep pengkhret lamparu yaka ching pen sitom yaka da ka bala penbor yaka ban phong yaka cutinar ka ba khluit bha bat kala yap sundan no hangta marsun phong yaka ta ka cutinar bat kumta ka Snow White bat uta ukun siem kila ya sensar hino ya kata ke hima chongka Snow White da ka chingkemen bat da ka chingsubun bat kum churu ka Snow White kam chula bangklet ya kita ki hinyongut ki reo longkot ki bala plaj im ya ka haki bubun ki ching bat ka chula chngok kairu ya kita ki breo kha syaka yang chongki bat makiru kila pediang burom bahaya ka kum ka kongsan te kumta perlo ka ne ka story kala poino syaka bakun lada phila sngo tunat ya kane ka story sngo pha share like ya kane ka video ba subscribe ru ya kane ka channel chonga nakabata ki video ki banwan khublei sibun